Alleluia, Alleluia, Jisu Khrist u la mihpat, u la jop ïa ka jingïap, ïa u khun langbrot Paskha. Khristan ïaroh, ainguh jingkñia, u Khrist u khun langbrot lui lui, la ki langbrot u siew kuna, ban pynïasuk bad la u Kpa. Alleluia. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 5, ka dkhot 34 haduh ba 42. Uwei u Pharisi hapoh ka dorbar uba kyrteng u Gamaliel, u nonghikai jong ka aiñ, ïa uba la burom da baroh ki briew, u la ïeng bad u la hukum ba yn pynmih ïa ki apostol shabar na ka bynta khyndiat por. Nangta u la ong ha ki, ko rangbah Israel, to da sumar ïa kata kaba phi mut ban leh ïa kine ki briew. Dang shen eh la paw u Theudas, uba la kop bad u long u kynja bakhraw, bad la don ki briew kumba 400 ngut kiba la bud ïa u. Hynrei u la shah pynïap bad baroh kiba la bud ïa u ki la shah beh krat bad ki la shu pulom ei. Hadien jong u la mih sa u Judas nong Galilea, ha ka por khana samari, bad u la ïoh nongbud shibun, hynrei ma u ruh u la shah pynïap, bad baroh kiba ïabud ïa u ki la shah pynsaphriang. Bad ha kane ka khep ba mynta nga ong ha phi, kiar noh na kine ki briew bad ïeh ïa ki kumto, namar lada kane ka jingthmu lane ka kam ka long ka jong ki briew, kan jah lyngngaid hi. Hynrei lada ka long ka jong U Blei, phin ym jop ïa ki da lei lei. Ïoh yn shym pynban ba phi ïaleh pyrshah ïa U Blei. Te ki la sngap ïa ka jingai jingmut jong u, bad ynda ki la khot shapoh ïa ki apostol, ki la sympat ïa ki bad ki la bidong ïa ki ba kim dei ban kren shuh lano lano ha ka kyrteng U Jisu, bad ki la pyllait noh ïa ki. Ki apostol ki la mih na ka dorbar, ki la sngewkmen naba la ñiew ïa ki kiba bit ban shah jah burom na ka bynta kata ka kyrteng. Bad man la ka sngi ha ka templ bad ki thliew ïing kim shym la sangeh ban hikai bad ban ïalap ïa U Jisu kumta kum uta U Khrist. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 27. Tang kawei nga pan ha U Trai, ba ngan ïoh shong ha ïing U Trai. U Trai u long ka jingshai jong nga bad ka jingpynim jong nga, ïano ngan tieng? U Trai u long ka kut ba skhem jong ka jingim jong nga, ïano ngan khaw eit? Tang kawei nga pan ha U Trai, ba ngan ïoh shong ha ïing U Trai. Tang kawei nga pan ha U Trai, tang ïa kane nga wad, ba ngan ïoh shong ha ïing U Trai baroh shi lynter ka jingim jong nga, ban ïoh khmih ïa ka jingitynnad U Trai, ban wad jingtip ha ka templ jong u. Tang kawei nga pan ha U Trai, ba ngan ïoh shong ha ïing U Trai. Nga ngeit ba ngan sa ïohi ïa ka jingbha U Trai ha ka ri jong kiba im. To kyrmen ha U Trai, to long uba khlaiñ, to pynïaw ïa la ka dohnud, bad to kyrmen ha U Trai. Tang kawei nga pan ha U Trai, ba ngan ïoh shong ha ïing U Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 1 haduh ba 15. U Jisu u la leit sha shiliang ka duriaw Galilea, ne ka duriaw Tiberias, bad u paidbah babun u la bud ïa u, namar ba ki la ïohi ïa ki dak ki shin kiba u la leh ha kito kiba pang ba shitom. U Jisu u la kiew halor u lum bad u la shong hangta bad la ki synran. Te ka Paskha, ka jingkhawai jong ki Jiw, ka la jan. Nangta u la khmied ïa la ki khmat, bad haba u la ïohi ïa u paid balien ba ïawan sha u, U Jisu u la ong ha u Philip, "Naei ngi lah ban thied kpu khnang ba kine ki briew kin dup ïoh bam?" U la ong ïa kane ban tynjuh ïa u, namar ma u u la tip lypa kumno un leh. U Philip u la jubab ïa u, "200 denar kan ym dap satia ban thied kpu ba uwei pa uwei un ïoh mar khyndiat khyndiat." Uwei na ki synran jong u, u Andreas, u para u Simon u Petrus, u la ong ha u, "La don uwei u khynnah hangne uba don san tylli ki kpu barli bad ar tylli ki dohkha. Hynrei kine kin long aïu hapdeng katne katne. U Jisu u la ong, phah shong ïa ki briew, la don shibun u phlang ha kata ka jaka. Kumta ki rangbah ki la ïashong hangta, ki la ïadon kumba 5000 ngut. Te u Jisu u la shim ïa kita ki kpu, bad ynda u la dep ainguh, u la sam ïa ki ha kita kiba shong. U la leh kumjuh ïa ki dohkha katba ki kwah. Bad ynda ki la ïabam ha ban da kdang, u la ong ha la ki synran, khar ïa ki lyngkot lyngkhai kiba tam, ym dei ban pynbijai wat khyndiat ruh. Kumta ki la khar ïa ki baroh, bad ki la pyndap 12 shang da ki lyngkot lyngkhai na ki san tylli ki kpu barli, kiba la tam na kito kiba la ïabam. Haba ki paidbah ki la ïohi ïa kane ka dak ka shin kaba u la leh, ki la ong, une u dei shisha u nongïathuhlypa uba dei ban wan sha ka pyrthei. Haba u la ïohi ba kin sa wan bad ring ïa u da ka bor ban pynlong syiem ïa u, u Jisu u la phet biang shalor lum tang marwei hi. Ka Gospel jong U Trai.